Kanuksa ka bla pen I the way urang ba ubla nru pu arsam ka kerta ubla mi min step bat jan miet ban pen ko ye ki pinta ka suruk ba ka badan hajan ka bhoi rambang CHC lesi kan de ka we na kinuksa ka bhai ki we pat ki bri hapo ka district bat jela ba ki dei ban chimi ki jikit kri haladi na ka benta ban wanra ya ka khoj ka suba ha kishnang ki tha bat ki saurung sokun utei urang ba ubla pen I ka te kinuksa ka ba bha na ka bhatam udei ubla tep kerteng kum uba proi sotun hakaba Wallah ka jinglong temen jong henrei udang smart ban mi step bajan mi na ka benta ban pun kho ya baro ki saudong sokun ki bedan marjan bat ka jaka ka bausa klam da perkhat ba ka dei ka jaka jongno henrei pun kho hi plan ya baro ki jabo jaban ngam sar gane teng nge ibi hati halat hostal ki jaka man jaka sport sun sute na do banyak ngapat ki minot ban ka ten ta ka daw ngai der ngai song ne ngai itnat la da ka khoi ka sem ka cha thai su tnat le ka sar ngai ka tri ko mon musim chong te ko tha man te so om i gani ja kwa man pung khoi gani ke area kumpon yeng chong Suruk ba ngana ka suruk ba hele ka de be kconga kcongi barok ki brew ngilong kitrai sudah namar ke kam ka ba ni de berapa hi kam cakapai ba hi ngin de ben long trai be ni kit kle kwan na makiwe ro kin le ko jin bo kwa atang bangan keren pat kam long ba ki brew fi keren ye ba pha ki keren ben ko we pat na ta da ngam keren her ngale be ye kam men kesngi tentang habanga ngam le chinglek arsen chisngi nga sing ko arsen chisngi mestep chen me ki ke ni kan pim don jabo don jaban ketai sepo bro ada ka senyum tai sekumpon hotel nga twat teng itnat